Kinoyalam ka agriculture cell jong ka FKGGP nong Stone Circle kan penlong ya ka jingyalang jong kinong rep bat kinong ri jingri bat ki officer katanat agriculture, horticulture bat veterinary and animal husbandry banya mirjing mut bat yo jing batai syai halor ka rep karyang bat ki jingri jingdup ki balong kilat kamai kaji bakordor ban kenteu ya ka yo ka kot jong kilong ying long sam hakithan West Khasi Hills district. Yakane ka jinge kendu lang hapdeng kinong rep nong ri jingri bat ki officer an penlong ha Bishops Hall nong Ston ha ka artarik ujemang. Usamla pensyai lang Kharbani President FKJGP nong Ston Circle ulayat ho bakane ka jinge lang kan wan rabun ki jing mentoy na kabenta kinong rep bat kinong ri jingri banya mir jingmud ban kili jing kili bat wat jing tip halor ki jing e bakia kendu ha ki jing trei bat ki kam baman kasngi. Usamla pensyai lang Kharbani President FKJGP nong Ston Circle ula bataya ka jing tmu jong kane ka jing alang hapdeng ki officer sorkar kinong rep bat kinong ri jingri kalong ban kentiu ya kilat kamai kaji jong ki pat nong kendong ula ongru ba ka FKJGP ka sngo khia bat kathrang ban yarap ikipat nong rep khnang ba kinat nakaduk ka kerdu ukhot uwe ri kinong rep bat kinong ri jingri hakithan nong Ston West Khasi Hills ban wansha kate ka jing alang ha ka artarik ujemang ha Bishops Hall nong Ston ban yo shibun ki jing hikai bat ki jing batai halor ka rep karyang bat ki jing ri jingdop lengba ka agricultural cell ta ka jing snokia na ta kinong rep bat kinong ri jingri ki badai na west bat eastern west Khasi Hill ka khot ka wer na kamta ka program banyamir jingmut lam hapdeng jongpi kinong rep bat kinong ri jingri rengkat ki officer sorkar ki badai na katran agri horti veterinary bat dairy bat kuwi ro ki trans sorkar ban penpau jala ki jingye ki ba ki je kendo na kapor ha ki jingya identi ki jongpi ya kini ke program en saperlong ha ka artrik jong punai me ar hajar apsau ha kapor shpoisten ha Bishop Hall nong Stoy lengba kini ke kerwa kaseng ka khot kawar lang ya baro kinong rep ki badai kinong rep kinong ri jingri ki ba jukendo jingye na kapor shakapor bat ki ba sngokia ban kentiu ya kamrep kamri jingri hagani kadong kathan gajongi tikumta nagaliang gajongi misno ban penlong ya gani ka program ban kentiu ya ka kamrep ban kamri jingri hagani kadong kathan gajongi ban ye phliulang rangkat bat kitanat sorkar hagani ka sngi bleshmon